Te ha kane ka por kaba mynta nga wallam sha phi kawei pat ka jingïathuhkhana, kata ka dei ka jingïathuhkhana kaba phylla bha nga lah ban ong shaphang ka jingkylla khla ki riew longdien longshuwa ki jong ngi. Hooid, nga ngeit na pdeng jong phi phi ïatip bha ïa kane ka story, ïa kane ka khana, ba ki don ki Khasi ki jong ngi kiba ju kylla kita ki dur jong ki mrad ha ka dur jong une u khla. Bad haba ki la kylla ha ka dur jong u khla, ki lah ruh ïa kaban leit ïa kaban kem ki syiar, ki lah ruh ïa kaban leit ïa kaban pynïap ïa ki blang, ki masi, ïa ki kulai, kumta ter ter. Bad kaei kaba mynta kaba nga kwah ïa kaban wanlam ha kane ka por kaba mynta, ïa kaban pashat lang ïa kane ka story bad ïa kane ka khana. Hooid, nga la pyrshang ïa kaban wad jingtip ïa kane ka story. Hynrei kaei ba kita ki riew tymmen kin ai kata ka jubab kaba biang bha shaphang kane ka jingkylla khla. Te nga wanlam ha kane ka por kaba mynta ïa phi ki nongkyrshan kiba ïeit ki jong nga, to ai kita ki sap ki khana, to jubab ha kita ki comment section ba ha kano ka bynta ki Khasi ki jong ngi ki por kiba la leit noh ki ju don kita kiba kylla khla. Bad kane kan long kum ka story kum ba ngi ïa discuss lang iwei hadien iwei, ba ngin ïa pashat lang na kaei ka daw ba ki Khasi ki jong ngi ki kylla khla. Namar kane ka story ka long ba ki sngi ki por kiba la leit noh ki ju don bha ki Khasi ki jong ngi kiba kylla ïa kita ki dur ha kita ki mrad kiba ngi ïohi. Bad kaba pynlong ruh ka long ba hadien ba ki kylla khla ka met ka jong ki ka don ha ïing ha sem, ki thiah lyngngai. Hynrei ka mynsiem ka jong ki pat ka dang leit ha kita ki dur jong ki mrad. Te na kaei ka daw, ïa ngin ïa wad ïa kane ka story. Te ha kane ka por kaba mynta, tang kine ki kyntien kiba khyndiat. Khublei shibun.